Uai ni kiri orang ba obala imba haka kamrap sensar oba jeli oba jeng sokhya ka bajur haka bedi baka jeng hiado jeng sensar haka ni kisi ka bamenta. Di orang ba ola yathu baka dol ka baki pelut aka barap sensar bat ka bayo nong kala bun pan man ka jeng lut ban ya ka ei ka baki yo nong. Na kaleng jo u la pan pau jeng sokhya ka bajur bat kan tu ka sakaru bakan chimkhya halor kan ni. Na kaleng jo u la pan pau jeng ai khublai yo ba lakaman rembui oblara yakni ka jeng hiado jeng sensar hapo yung ba thawa jong ka jelah. Thì menta nga sungo ban penpau khmat jong phi ki pajba kabri unyo trap unyo skum kham tam kwa ban penpau ban pensungo khmat jong sarkar ba kan perkhat lem na kam ta jongi ki nong rap sensar tinga kum uwe na ki nong rap sensar nga dap da kajing sukhya ka bakrau halor kajing hiardor siapa palat une sensar. Oi nadu hakini kisnem araja arpuar arpulai bat menta snem kador sensar kamdon ngila sanyon haba palat menta snem ro kador sensar ro kambyang kumbalong menta kiatit kumbasan pho sanpho tam ai tele da perkhat bat nujor ya kajing rap sitom kajongi kajing mi pen kajing mi pen kajing pen mi kajing ikum sep ngaso ba kalak long sebab palat hendroi habangi di pat ngila ditat te kentu ya sarkar khamtam ya minister bedepek ya karep karyang i kong amparin lengdo in sobha ban yarap ban tuklalem ban pek ya kajing yaj bet ya enti khamtam ban penkeu ya kador yo sensar mar kumbalong mentang ngi kinong di sensar ngi kinong rep nyon haba palat hangne sinong jongi bun kinong rep ki im nak berep sensar om dai tang sinong jongi kisne sinong bamerjan kum ka bam kamar ka klo ka tharang no hali mariang kede sinong ki ba ngi im do ka jingrep ngi im do ka berep sensar te bakador kalong kumne kalong ka ek ka jing pen men sim yangi kinong rep o ngi tip ba ka sarkar ka phai khmat nam ta kinong rep hendrei habab dai bat ka jing rep sensar masumat ong sarkar kampat semle ane kampat sem phai khmat ban ya kran ni ki jongi kinong rep sensar som ai khubleru ya i malak men rembui iba ayo ban pensengau ki jing jong kinong rep sensar pu assembly hak por bolong session dengan ngai ba ka sarkar kan sya skor ya ka jing kinong rep bat nginomat su ka ai ka bang kwa ban tu ang ne ba habang persiang ban keli na kini ki nong thit ki bawan sane wan thit sane ki ong ba hana ka jing hirdor sensar kalong na kata kadau ka jing bom la ayat bha ka surok hongte pu dam saj ka jing bom da ha ka jing repair ka surok dam saj yong kom no ba repair surok dam saj kan pen flop pat yang ki no rap kan nyon man ki no rap ajing sia kata ka jing repair ka surok ka de ban yat la ka jong ten re kum no ba repair surok nyot man ki no rap te sumut ong kan ka dor sensar kalong palat hadok kata-kata te pha phi leng bang ni karu khubor pa pin sap yang lem bangi kinong rap sensar ngidon prang jing ka bakrau hadok kata-kata ngidon prang ju dong bakrau menta kador ngidi tang kumasan pho sanpho tambat ki la penting hiro yangi kinong thit ong ba di no urut sensar namar ba arap himdi kalaban poi arpho kal ne lai pho tangka teng sumun ong la da kalong kumta ka jing rep jongi kalong len ai te hakan ka pormta namdon sibun kuntin bat sa sisin siwat nga kentui ka sarkar khamtam leng ba ka menteri bopek ya karep karyang kan pelem kan phakmat lem yangi kinong rep sensar kanang ba nginum don ka jing ka bangi kendu habide ka jing rep sensar te khuble sibun khuble sijar ngo